ever before you with regards to the school matters. It's indeed your love for our students here. You have enlightened our minds and have shown us the new path with your, for all of us to work for the betterment of the society, the state and the country. Sisters, brothers, past and present teachers who are present with us today. Our program can't be complete without your presence. You added richness and colors to our closing ceremony. Kane ka skul kan nga hikai la slem bha bad nga draw ïa ka tulop na ka tulop jong i Bah Hoping. Bad dei kane kaba la pynsliang ïa nga ba ine rangbah jong ngi bym don shuh ha ka sla jong ka pyrthei, i wan shaduh shatu sha kyndong khatwei ka Assam ban seng skul. Te ka dei ka bok ïa nga ba nga lah ban don ha kane ka Ri Bhoi, ha kaba nga lah ban leh ei ei ha i bor i barit, ha ka jingpynkup bor kaba rit, ha kaba ka sorkar ka pynkup bor ha ngi ki DSEO. Ïoh nga klet kane thung ïa phi Phadar ba i la propose ïa kane ka skul ka jong phi ba phin ïoh shuh shuh ki toilet, ka library, nangta pat ki computers, la propose wat lada ngim pat ïakynduh. Phi dang, ngan ong noh kumne, dang shu ïathoh shithi. Ngam pat ïakynduh markhmat. Hynrei la dep ai, la dep propose ïa ka government ïa kaei kaba ka skul ka donkam. Nangne shakhmat ngi la ïakynduh markhmat, ngi la ïashongkai, ngi la ïaid kai ha une u lum ba itynnad. Kano kano ka scheme kaba nga lah ban leh na ka liang ka jong nga, ryngkat bad kine ki officer kiba wan lang bad nga, kiba ju don ha kti ha kjat, ngi kloi ban ïarap bad ban propose sha ka government ïa kita ki scheme na ka bynta jong ka skul ka jong phi. Nangta la don kano kano ka jingeh, nga long ba la kloi ban pdiang ïa phi lada phi wan ha office jong nga ba ngin ïakren ïa kano kano ka bynta kaba phi shem jingeh bad ban ïaphylliew, ban ïapynbeit ïa kita ki jingeh baroh katkum ka jinglah jong ka office ka jong ngi. Nga sa shu ruh ban pynbna ha kane ka por ba ki dang don shuh ki scheme kiba lehse. Nga lah ban shakri kham bha na ka bynta ka dong ka thaiñ. Te na ka liang jong nga kum MDC ruh ngan ïadon lang bad phi ha ki por baroh ban ïatrei lang bad phi ka skul. Bad nga kyrmen ba lada U Blei u ibit ïa nga, baroh ïa tip ïa phi, dam ba buhrieh u bha hi, shi leh election nga, te lada nga poi sha u thong lehse, lada U Blei u ibit, ngan dei uwei ban don ha syndah bad phi, ban ïatrei lang bad phi na ka bynta ka jingmyntoi jong ka skul ka jong ngi. U Blei un don ryngkat ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, im slem Saint Vianney Higher Secondary School. Khublei shibun. Thank you. Our class 11 students who are going to lead the school anthem. So as a sign of respect for our school, I request all the students kindly come quickly to the ground and stand in attention position. Kum ka dak ban pynkut noh ïa kane ka celebration jong ka Golden Jubilee ka Saint Vianney School hangne ha Umsohlait. Ngin tan ïa kane ka light, pynhap suki suki bad katba ki student ki dang rwai ïa ka school anthem. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpynkut ïa ka Golden Jubilee bad long u mawjam bad thymmai haduh ban da ïakynduh pat ïa kawei pat ka Jubilee lane celebration. God bless you all. Student of Saint Vianney School, rise up with voice. An institution mixed of with girls and boys. No worries and bars can prevent us all climbing up to the summit of mountain high. Son of Holy Ghost, we must not be lost. Take courage and strive for one to march. We need to work hard as in the need. In future we'll all be happy. Life's full of storms, problems everywhere. Take courage and strength to fight them all we dare. No matter how strong they enter our way, we have our unity will gain one day. Son of Holy Ghost, we must not be lost. Take courage and strive for one to march. We need to work hard as in many. In future we'll all be happy. Once again, I would like to thank our honorable chief guest, Smt. Paidolin Lyngdoh Nonglait, for doing the honors of lowering the flag as a sign of closing the Golden Jubilee and also for declaring the closing of the Golden Jubilee of our school. So once again, for the success of the program, we would like to give a huge round of applause for our dear Ma'am Paidolin. Clap your hands, all of you.